Isynei jong U Blei ban leh ïa ki kam kiba sniew, ban thok, ban tuh, ban ïalam bakla ïa u paidbah, em. Ngan ym lah phi ban shim kabu ïa kata ka jingtlot ka jingïaduh ki briew. Te ha kane ka por to ngin ïa pyrta lang, kito ki bym lah ban wan ruh ngin ïa pyrta, ngin ïa rah phi lang ha ka por ngin ïa pyrta ban pyni ba baroh kiba don ha kane ka jaka ki ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ka Nongstoiñ kan ai mynsiem ïa kine ki jong ki thaiñ baroh ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Kan long ruh namar ka burom jong kito ki nongïalam kiba la leit noh ha shuwa jong ngi, kiba da kwah shisha ban i ba ka ri, ba ka jaitbynriew ka shngaiñ. Ko ki paidbah, ngin bud dien kum kita ki longdien ïa ka lynti babha kaba ngi la ïalam ïa ka jaitbynriew ha kine ki 40, ki 50 tylli ki snem. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! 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 Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun Bah Ardent na ka bynta ka jingkren ka jingpynshai ka jong phi. Khublei shibun. U Blei un ai ïa phi ka sap ban kren bad jingkyrkhu. U ryngkat jong phi un jingkyrkhu. U Blei un ryngkat lem bad phi. Ngin ïa mih noh hangne. Ngin sa kynduh pat ha kawei ka por. Nga kyrpad ba ka meeting ka la wai. Khublei shibun. Khublei mo. Ha u Prah! Ha u Prah! To kham jam shisien phi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei. O nga ngeit ba ki paidbah kin ym klet ïa kine. Ym dei tang ka VPP kaba kular ïa ki paidbah ban pynkylla ïa ka bhah thungkam. La jan baroh ki seng saiñ pyrthei. Hynrei la jop kaei kaba jia. Ïa ong leit long shuh kren ïa kane ïoh khie thma jaitbynriew. Balei khie thma jaitbynriew? Ngi kham khwan ïa ka hok ka jong kiwei. Ngi ong ka dei ban long kaba bit, kaba biang, kaba dei ban long katkum ka jingdon paid. Ka jingkyrmen sha mynta ki jingsahdien ngin rang. Bad haba nga la leit ban tyrwa ïa lade, nga la ong ïa kine ki kyntien ruh, tangba peit nga te ngam ai pisa ho, nga te ngam ai kiad ho, nga te ngam phoi sha ngam phoi jar ha ïing. Kan byndu ruh ki don bad ngi ha kane ka jylla namar phi ïohi ha ka seng VPP ïa ka lawei kaba phyrnai. Ïa kata ka lashai ka lashisngi na ka bynta ki khun bad ki kti ki jong phi ha kane ka por.